Hakatei ke video ngioi ya kajing Phuh Samrkhie jong ka dorbar thawan Haba ka mehtap sangma ka bu Jingkylli bat ukurim jong ka ubadai umentri rangba ka jella Conrad ki sangma ulai ya ka jubab. Dr. Mrs. Mehtap Chandi A. Sangma, she has brought a question and the minister in charge to reply, please. I'll reply to this question. Minister is not present. Sorry, sir. Reply to star question 142A. Yes, sir. Reply to star question 142B. Sir, the process of preparation of DPR is ongoing. Time frame will be finalized in due course and at the earliest. Your supplementary questions, please. I thank the Honourable Chief Minister for the reply through you, Mr. Speaker, sir. My first supplementary question is, sir, how many colleges are being planned and when did the planning start? Hakatei kajing keren bat kajing Kylli ngiyo kajing tep pa ka sorkar jong ka Meghalaya kadang ya chakmat banseng ya laiteli ki college pekerpang ha ki benta jong ka veterinary science fishery bat dairy kasin jam ka bakongsan ban penklan ya ka puli puthi bat ban kershan ya ki bubun ki nong shung ki baim da ka ri jing dup ya kani ka rai la menjur da ka cabinet nadu snem arjar arpuar bat menta ka kam kalapoi ha ka benta penkre ha ka detail project report kadang don hapdeng kajing penkre Kibor Sarkar ki ong bon sa penbana ya kapor bon pendep hadin baladep penbet pura ya kijing temu. Kajing shat shaprang galasimpor kam slem namar kajing don kam banwat caka kapabiang ban bishar ya kajing don kam priuk prekam bat ban peniat lang ya kajing tei jong bun teli ki college ha kaju kapor. Kibor badi kmi ki ong bakini kijing penkrek ki long ki badon kam ban pentikna ya kajing yai ne kapaslem. Hakaliang pisa kajing bei tingka kalong kabahe. Tang ka veterinary college kala mankot hadu kumbalai spa lai pasau klur. La debru ban itu kumba praspa ekar kacaka ha kerdep kulai bat hapo ka nong blok ha riboy ban seng yakini ki caka puli. Lawan ra ru kajing sngukya halor kajing tuna priu trekam ha ki training center veterinary ki badon dupa. Menteri rangba ula pediang bagani kalong kajing ka bakia bat ulaong ba la shim sen jam ban pendap ya ki kam ki batli. Naka pen skem biang ya kajing kot jingmut jong ka sorkar menteri rangba ka jella ula kdau ba la krenshai halor kini ki college ha kajing kren budget jong u shen bat ulaong ban pen state ya ka kam ban per ulong ya kini ka project. Kajing kular kalami naka khandau ba kajing nang jing start kan san bat kajing im jong ki pat ba kan nang khlan leng ba ka puli puthi pat kajing start thamai laong chief minister